waju ailat baka jing tharai sniu kan don hero baka pen khata kabamot pihabia pelut por si kurim besutu iwe ya kai baki stunat bak ebam stunat kan nama teng ngile pat dia kabangim stunat jong uta ne jongka tanya phoi hi kan haba namar par ya shai ta tadene utawat ailat kan ni jing tharai sniu ni ka sniu do no si sel lawan ke jing tharai sniu am masih orang kalong jing pampong Bagani ka dega kubor ka dega ski ka bamenta wat ai bu men sim thut no men sim phoi un yo jaka ha ga donot ka jongi lani wat ai ka men sim lalot ne ta men sim tharai sniu kan yo ban rung ha ka donot ka jongi namar kata kan wan ra tanga jingjot ka jing ya pat ka jing pra bakan wan ra kan no ka jing yo nong lani kata ka jing ku ka jing ka jongi mengenget begini di men sim jing dum sudah kini men sim boman sudah kiba yo jaka ka donut ke jong brio kiba thmu ban penjot kiba thmu ban penyap kiba thmu ban lengkut yo brio begitu dua yang ni ski ban ta kita ki men sim borok kin do na namar si sin bo khun upelaj da si shafin yo ya ka jing lai lo so isil pat ngi ai ngu try na kam tangan ni ka por ya ka ba ngi dan biang ni ka chaka ya ka banyo ban ya sam ya kting ka jong blay bat na ka we ka por sa we ka por na ka we ka singu blay sa ka we ka singu blay ngi yo ban ya dar kat ba kumne banyo ban ya hikai na kting ka jong blay ba sha ngi ai ngu ba ka kting jong blay sha mo kam long ka paduk ni ka long ka bruspa kata man ngajukan ni kting la jan kat no post nam shu henry kam ju thli te kumta kan ka po man ta ngi dan ya ka ka ji kai ka ban compare henry pat le si kan long ka ji kai ka ban pen kalai ka jim jong phi namar ni puli ktin jong blay pat lingbo man se buko hikai upen kendo bachisha kamun ka po man taru indan man hikai phi ya ka subject lani ka mat ya ka bo tra ai padeng jongi tangi pedia zoba ya baro ki bai jong tra ki bu pet na ka por ni ka program ka jongi haka kateng ka jong tra jongi jesus christ bathyang tam e banget phedan na ka mat ka bachat ka baklan ba ka jing khu jong tra le sin na padeng jong phi phedan pat padeng ka jing stom ka jing sham nget skam ling ba ka program phi pet try on le kamba but si shan play ka jing khang barang man thai ka jing khu ha ka yeng sam ba ka jim jopi but sai sian ngi penya so ba ki shakri ka jong play ki be ka jongi ni pastor molong sai sian ba pastor fi I sadan barangkat I pastor bantai ma te hoi man ta ka sngi pat hoi ai mo try mang long kum ni but hoi sai sian ngi so kunja ba im dan lang pastor rang te try ndor kat but ir kum jo but ane ka po man ta ngi le bania kran yang ni ka subject ya ka ba mencim tiyo ngilai karan mos pang kim bo jing dum bat kijing tre jum sim man mai pastor rang mas iblei laban ya tu ka khot na ka sthi kenong koren kolong ba rio hang tu la batai ba mo ki no kita ki bam yo rong ki ma jum blei haklong man rio do ka khandai ter la batai ya ki jinglong ki brio but kani ko ki jinglong pat ya ka ba ngim juda kampet pala ni sing ngim juda kam yesham kani ko ki jinglong am ya ka ba penduk penang ki brio namar ka ktin juble bingi pet na sti jokop kan nong ba ar ka dokhat ka bespo ko ong namar jar uban sumar biang ge hukum baro kawai henry unjun thut no tangi wei la jalong ubarem no naki baro ta de kata yo le si kum ki bari ngi dan kan ka jinglong ya ka bangi ong mlile mo kam lile kan ni henry ko ba no pi kan ni ka lile palat ya ka subject ya ka bangi bu kum ki shikli juble ni ka po menta ka de ka mensim la ni kata ka jinglong ka ba phoi ane ka mensiam jingki bitar lane ka mensiam jingjing thut ya ka baki brio ki long kum ta bon ba ya na peneng jong phiru phi bon phi long kum ta na phi thut chen ba te ka ngai scam ka jingya merjing but jing ni ka singi menta kan play ka jibar khat jong phi bat kum ju ya ka mensiam ka jong phi ane ka po menta ngan sedang ba chwana I sudden benar ni kat bat ni ka jaka menta try bichai I di magil ka subject ngas nang shwani I ka po menta president Bisbon ma pastor fair ya kenika subjek be piwara hapadeng ke jongi bani bani keren but kadi ka we niki ki ka ba jinglong ala banong be di bani pet thu bani ban pet khmi ba ma kadi ka jinglong ka ba ha we poi brio dan be I ba ki bala sakri ne ma pat sakri ne la padiang pat padiang utrai dan be kani ka jinglong mar kita phai tin jong ble ling I ba bon ba ki nuksa ba ki brio ki dan ni kani ka jinglong ka ba thutchan ne ka man sim ka ba thut ane ka jingjing thut ane ka khtien bangi ju ya kran bet ma ba ka kentien ba man ka si kata kentien ba phoi ba wan bet kata ka jing phoi kloi ba walang wut ba te ba wan kani ka jinglong ban phoi
bara pet haka emlang salang ne hiyeng hasam ne angnong noro da keren ni lani da sneng lani da batai ro bun bam jup diang laya phoi ma hot bak kidan gi blai song kurem ro kidan gi bla dan kurem ki phoi ma si kurem te kidan gitu ki ba sisam lah ro ma ki phoi sisam lah Sebab ngi kepsakri jong blai te yo mat lut hakapor bingi selok te yo lut te kum kita ki ma ki kies ma ki ba kadi nomor ba thot no nomor jang ni katai ma bat hakajing ya thot ka penlong pat yo brio ma ban sim ma ki senjam nan ki rai ki bamdai bat teng teng ha ba yo I nomor ba ya thot no sikurem ma sudan kenduksa ba su kwa banai ma kendiat nomor kajing ya thot sikurem Boka poi ban ba ukurem dan eko kurem bande pat ban sim karai pat bamdai dan ba sentang ladi ro dan ni ulit kilim no sawai ka kenthai ru kala bande kono no ka kam ka bamdai dan ki kenthai le ba mo tang namar ba ya thot no di no ki bamdai dan ki khon pan namar ba ki thot ki kimik pa kampat dei ka por ki ban songkha kilet ban songkha Badang susi ban dia som kata ma bener udang dan ki kena samla ba phone ngi gum to ma ban phadwai yang adam mi ba su mai su hala be nga ta da ngali da samla ya thia ra boto sentang tangor bedam me kemir tiang ta su thu pleng gadan kabor na silendet ma kadi ka jinglong ngala banong ka kanyalam yang isa ka jingjat kanyalam yang isa kata ka basniu kan wayalam isa ka jing babi te but namar bayat thut la mlian ban thut bat para brio la mlian brio ka pelong yang gi brio ru ban thut wat bu blai ro ngi thut wat ki sakri ki jong blai ro Mahabawan kaktian ke jong blai ya ka ban penbet ya ka ban sneng ya ka ban kentu ban penjanai ngi ban penrangba ngi ban penskem ke jingat ni thot ya ta kaktian ke jong blai ro mau jisuru da ai te kata ka parsi mau hakiti ki saujat ki don nomor thot ya kaktian mau jisu dong te nomor bu thot ya kata kaktian pada bihai po ka bible am nilap sibun bat kita ki nuksa te sofer mau but habang ngipet kedon ka wiru mo ka jingja mau kat bangidang ya discuss hakani ka por lam ki pastors bedan lang ni menginyo si bon ba ban sei na kaktian jong blai ban pen I shapi mo ki hinban ki para ki beet ki jong trai haba pi pet pi yo kan ya ka jing sneng ke jing hikai ha ka jing em ke jong pi ngangat pinum thot no ya kan ni ka jing hikai bing hikai la ni pinum phoi no mo ya kan ni ka ek bing ya kran na kan ni ka jaka ban pen snow shapi mar ngi dan ni kan ni ka we ka jing sokhia na mar ngim kwa kan ba pinjat no la ni ba pi pin sakama no ha ka ta ka jing so thu jong pi la ni ha ka jing sampang ka jong pi ba pisngau ba ka to por ka de pi ban thon pisngau ha ka to por ba ka de pi pen phoi no pisngau ha ka to por ba pi pen react no da ka tu ka reaction ade pim te pat ka tu hi peleng kalong ka jingriam me pi hei ba ka tien jong blai bol ru do ong nak sti Ephesus wang ha ka no ka pasa wat ai jaka pi yo setan tingi ngim poi perkhat ba kita ki jinglong bangi ngidan lan kita ka jingle bangi ngile ka kelalong penban yangi bingin ai jaka yo setan Hani don way usakri jong blai ma katar om de testament barem ha testament matmai u yones am utho ha ka siti ka balai ke jongo bar ka baso phla ba uni ubrio udan ni ko ke jinglong ba uda phoi yaw apostle yones bat ha ka dekat ka ba khandai ko ong ni u yones utho ma da ka jing smokia utho de wangala tho sa ka balang hanre uta udayu tripes uba iet le san halor jongki pediang saubhayangi Namar kanila danga yo wan ngan pen kenwau biang ya kita ki jingle jongu ya ka ba uyai le ba uda shat kran blab blab persya yangi daki kitian basneo ti haba sngo hon yakini pediang sobhahi ya kita ki para bangen bat ya kita ki badakwa u adong bat usyok no ya ki penban ka balang ya ni ka balang pher ba ka ni ka jinglong bai I hauni ma namar uni dai tu pes umti ubrio belum lala ubaladon bentah hakakam ke jing sakri ngala bandong lalong urang ba ru mah hakakam ke jong blai perkat pi uban yo aneste mah apostol yo anes uba buat uba senran yo Jesus Christ kat yo ni ru te ukan whatsapp ban wan de ya hai ba ubleh hi ula jit ya ai ba ubleh hi ula thung mah ya uni apostol yo anes banlong utau no sarai mah ya ka balang ya ka met ke jong Christ mah kita kipaya ki risot Jong ke jing sakri blai bo jisu hi ula thong yau ni udong ban khang de Tapi para sakri kata. para sakri phoi de
thot tinamar bo ulong kumta thot ru wat yakini ki banget ro mat uni briung iba usu thot lo thot diki sakri jomble thot diki para banget ngatrai thot trai kalok ro siang memperthor ro te dia wah la dari bo yones tu thot trai la thot dari bedi benan sisa kum kata ke kies mah ngatrai ula thot ya kalok ro Kadai. te uni briung iba dan jingsuk dan jingmeni iba ki briung sisian hi bodan ni diga jinglong ka bathot kim judan jingsuk la bat kim judan ro ta ka jingkiman hapo jengki ka dor po samrakhi ro kam judan hi re ki Kadai. ka mensim ro kolong khot long dai ni ben bam juhon ma ka bombat mla rate ban pediang ya ka opinion jengki bai Kadai. mat ka jongki bet ka badai labu maki hang tu mat deb hang tu jadi man pergi tang suki mat lakit ma te kum kata ka jinglong labu nang makawan kata ka mensim ka bapai na Kadai. ma bat kata kam de ra kat kum ka tim jong bre Namar lada Kenya ngiru barok ngilalong out of place. Bah, naik ke jaka bedi mandan ngimdan rete. Blame simla phoi te yangi. Bah, kisakri jong blame ba kibla syarai, kibla besar, kibla aibam. Bah bayu i kilang berat pat bah ki sakmano. Hadim la dabyo ka bam, hade ki pet lamber sini sitai. Bah kisakri jong blame pat kim phoi rete. Kadai. He basong si pe kini kilang berat padam ki phoi wat kisakri jong blame ro. Biak ni i wo ni long kom da da. Ba long bani i kum kani ke jinglong ma ke ba kamtam e batong haka testament batma hakaya jong men sim ko hei ba ong ba ong bala yo ya uso jong men sim ko bala yo ko bor men sim ko are dapat apa ke bible wat happening jakarta ri i de Dan. yo i de kita ki ma ki bon ba ma ri pe ka bible no spare in the pet wat haka city jong u jacob ro Yes. tapi tak pulih pi mentanang apa pulih tu kalau nang ba aro pen i ke batai ba ki ya phoi kini kita apa kadang kita kajing ya thot deh para bagai namar balai apa yang ubaduk badruspa kawan kajing thot wat hado jacob haban penbet yaki thok kan ni ke siti mau bakam di bandan kajing nyaw siliang apa yang jang ki para bagai kawan deh kata kajing thot te kani ngi sutu kam de ran no balai kadi na ubaman deh te kani am pendap ya kajing hu tu setan banwan rak kajing pat ya pra hari ki banget kim sutu ya kata deh Balada ublay jeng bisa krima thot yangi beli ngi thot takada ba uang ngin i markel yang teh Namar halo jang kata apa sadan suban kendiat. Namar sultan ni kong la phoi trai mo. kade Namar hab sedang tak la phoi ni kong sultan dan ni Lucifer ta benang. ha kade kata ma nomor ba ladon ha hakan ni ke jinglong ha hi haba upet yu blay upet yi jing thao jong omi hon upoi hala dia ta dia uang kwa ban kiu lang station lor bang ada le blay no ya dia teh Kadai. but upol ru tho ai kata ma kasiti ke baar ma ba uta banwan ma bata uta antichrist ba ong ma ba undele blay ya ladi Yes, ma yes, ba priu jong kapap undele blay ya ladi tingi pe ka jinglong jong setan amba data ba phoi ubam hon ya la ka jong ke position udan i ke jing phoi kawan nam ka di nomor blay bam hon ni ke ibla yo lah Kadai. Kata kajing. mohon re ka to ka jing kerku ba fifla yo mohon re ka to ka bam ka di ba fifla yo ba mohon re te to ka ke ba fifla yo ha ka jim jong pi te kawan no ha ka dor jakarta ka jing phoi larang isuhun bet yam ke ibengi la don lan ke ibu beli la korkui ke ibu beli la ai obi kan biang de ila sakri bisu uni daya trifes mohon re te aku alam kum yo anes wa kaju ke buram kaju ke kerdan pi ki banget yam ki buram bahai anes Yes. mas tang mau tu sa bak maki apostol bar pelayap lon ya dan stong Yohanes te ki buram bah kan Yohanes tu ni wang de bro gum da yo buram tong Yohanes ngam yo buram Kadai. umuhon rete ya kata ke position boleh la bo yu kata kwa keni no ke kerdan jong Yohanes te hada ka pelong padi ban mi kan men sim khonyo kan men sim khot kata ka men sim suat ngala banang masong si bagi beliau belada men sim khot hari naki dang si jinglong ji suat pan kata te te kalong ka ba ma bhai keni ke jinglong ba phila ban ong ba phi ki ba pe de phila ngam dan suat te ha phila ban dan suat ni jinglong ji suat pe phi sai pat te Ni kadai. kapau tu pastor kita mah Nero kalau ke bating kani namar ba ha ka partai mamenta ngim yu i ya kani halade ngi i bitah ki be de ba ki we ki don ni kani ke jinglong ba kini ki don kum ta ka jinglong han re bonsin ya lade pagini ba ka bible ko ang tu yet phi ya lade pat Kadai.
แต่ถ้าบ่ดันมันซิมบ่คุยจำบางสถานะใบภาษาบ่ลองอินดักชั่นบิกายพังมันซิมบ่คุยบางสักไปก็เว้นก็จิงใจบีองเตสพังมันซิมบ่คุยแต่หาบ่วันมันซิมบ่คุยจำพี่ได้เป็นอีคิวเป็นอีช่วยอะไรดีพี่ลองnak mah pas seminar bidang hikai mah bat sisa kan ka ngalap long kan jengker ku bah namar bobon sin habai asngo kum bah bangi ke kum kibri nginang bah ban i kiwe hari ngi i shwai la dia te uni dra tipes ami ya la dia wala da ban sim ku de klami i de le bisni be de thot bet ya ya so le go kat yo anes long ban thot de tadi ta ka pelong yu ram ban the shop no snapi kan ko the shop no iki para bangit na balang ru de the best na balang iki ni te kata ka jingle ka jong u am ai ka pen bitar te yo blai ai bu blai uang ye kilang berat di ban lom hasam uni pan ube kita ki yo namar bamhon Kare. tadi enta mo kalong ngidan kam ya ka ban hiet ngidan kam ban phai show blai ma ban kala ka bombot sisa te mdi bangin chu ong tang bala shi yo ye men sim bo khot bangin chu sakri blai no akat bomon ne andai ki bangin kam ba ide ban hiet ila dia ban so thu ba kan ya kata ka jinglong ka jingtre ka jong blai ublai utre kumno bat ka jinglong ka jong blai ka long kumno ba khat do am haban khong yu blai mdi yo soitan de Ni kan mau katar wo blay jungir di bopoi de. Wong I am a jealous God. Te upoi ven pet you eat palat you sol and rehadian wo sol. Oh la kam eat no you pat ba tu poi tu blay to. Ta kali kata kar kom poi ka de bendan kar kom ru. Mo kali kata. kamdi ban motivate pat da ka ba sniu mo ka ban Em lobster sebut mentala da kilan kibriyo ki ba ki takin la senang si senang apa ni pi point ni kita Ka Bible ka ong mo ngin pulih ni ka por na ka probab khalar ma pastor phang kata ka probab khalar ko ban kong kong jaro ba i jaga jing sneng wi jaga jing tep handai ba isi jaga jing sneng sempat ulong uken jamra ka bamot adang im i jaga jing sneng ka bamot ngilong makan jamra bangi dapat je kanuk sar don Bible pastor botau di Samson pina perkat blai ka jing kha jong u de ka jing tip ka jong blai kajing penhe pensan ye u kadai kat kum ka ba ublai uladap ong ki kime ki pa jong Samson ba but lupa ke jing temu ke la don lupa kajing temu dah la ong lupa ba mdei bandai wan ye baro ka biang lot yo handai uniu Samson padam ule itanat mani ka ni ka kentai na po timnat hei bu pa wang beli mda kentai mo apa Israel beli melek berkita ki bam orsia handai udah bitar tu wang ngakwa uda ong ne mo Samson ranga puli de khat balai kitab nong bishar nong bakhat saw tiu Samson ula ong hau kpa penio ya ka hanga na bangala ibha e ya ka kane di kentin ka bakhori kpa ok nong penio be nomor upoi pe ba khna teng teng ki kwa ai er da mio em ki pini to jing pan at poi da u Samson ru ulong thik kum ta hanre tip ya ka ei ka ba upan at ba unyo katakan dei ka ka jing riam jong jing em jong ka jing jot ka jing em ka jong he nomor na ka banta kan ni ka kentai upan ken chwa kan ni ka an ubam ya kata ka ngap na ka met yap jong sing bo blei ong kam dei ban long kum tai u nomau dei nasar bat om dang kata ukla long ru u dong buri ya kata ka jing le jong u nomor ai wat ikime ka pa jong u thu om dang kata ula song sarong ya kata ule ya tho kata ka singi ba ya tho u ai senan da kata ka jing ketip no ka jing kentip syakita ki brio ki bawan kata ka jing ya tho bat kata pat ka pelong ya u haba ka lok ka jong u ka ya tho no bat ka lok ka let bani shong no ukpa jong kata ka kentai u pani shong no mo ya tau bobot yu Samson lan the best man bangi ong mo lan yu sunran jong u yu bat kata ka wan ra ya ka jing ya kulmar ha ka jing em ka jong Samson bat teng teng ka man sim ka jing ya poi barobot ka wan ra ba ka jing ya jot ne ka man sim ya thut shan hoi ka Bible ka ong ha ka gospel Lucas nong ka bakhat niu de khot ban kong kong ka long ka bomla ba ka jing thut ka no man ka wan ba jing jing thut ha kordit no tau bo wan ken ngim de mangi ban long ka daw jong ka jing jing thut ken namar ba bun sen ngi kala long no mangi ka daw jong jing thut ka jing le ka jong Samson ka wan ra ya ka jing thut ka ba kra mo but pida pe no Bible don so we nuksar usol bo poi da bi kila ro nong kong ila jong ru umnut ba ile Goliat
Up menu balik baniale, David abau lalek, pat kita nak kibriu ki benang menora aja yang poi dah kalau ngok balik kita gap gini kita, bari ya ro you David, dapat tengu sol ro, poi na you David ele thama, pelem ya goliat, tang bakirwai tu kita, udom mani you David, kata dah, kami sim poi, Haru tumun penyap. temu pun peniap, Oh, udah plan deh. Kot bamjasi. namar balik kami sim poi kini kami seni bah, kamlong baik ya kini ke bentar namar balik tak cuan mesin poi kamu pin kal tre baik tu mesin bisni dah kawan lang tu mesin bisni dah balik ya yang am ya baik kulung dah ternyata fidan kon fitit iwe jemba miti iwe na la poi alipet halim sutu balik pat kata kedai utau bayo tu sobang utau bomyo bor poi berkata kam dei ke penlong kum ta mau pastor ne kam na ke Kini kata ladang idang yat bihia kado, taka jing tut kawan hi, ke jing poi kawan hi. Dengan sutu ban im ke jim ke bejok man laga sengi tu dan kam na kawai. Maka taka long hiap puli hak tin jung boleh. Tin jung boleh ke sat ke pen koi jung berkat. O mesim berkoi hi lada dan makna ke mesim poi ru ke jano te. Dan yang tan marang puli ke ketien mereka yit kemi. Tadi tangi sutu pleng apan bet yang ni ke bentah. Kawai na ka pop em baki brigin poi du jok di numen sim poi. Hoi men sim lorni di way. Ba teng isngo ba biang da keren. Isngo bom dei sura ba long pop ro. Beri ta ladang idon ni men sim ba khot iyo ya ka jinglong ka jong jisu. U jisu ka ni shaw di ben poi ya u Judas namar ba u complain bet. Di ben poi kam tam ya u Petros. Uskren bem tu, uslem tu, lah di bendom, lah di ben poison sya. Terus lite uskren nik kren nik, ini tu bos dang ni. Tu jisum dan tu mesim poi, dan mesim thot. Sya ka sya biki, bakin dan tu ka ministry ke jongo. Ya dalang tu, ya bam lang, lah tip kena be, ni beri bam sedih ngau, ni beri salan, reum poi rejisu. Bahadir meladap land rute, kumbau Petros meladap land, ukulam poi jisu. Ya kedua biang orang iya jangan teh kata di mesin apa kata tadi bilang pun kalau merai selang ketian teh kajingkop lah apalat re kampak kalau mihap dah Tayo pastor lo kata kena pastor orang bu Jisu ahap iya yang shon pastor. Ni mbak iya pastor kata. Jisu pastor itu senang bukan kita pastor udah iya cerita. Kami ke pastor. Lo kata pastor mau ni keren orang ba. Kemud bila ban pastor mana kemud usok jang kajing poi ke David kajing perah pastor dia. Mana bor kawan rak bagi kajing ya pra bagi. Pidu poi, pipan pra. Namar hak kajing poi, pini ibe tak kajing bahar jong, pini iji tu nasi kiwe. Kata kadai kayu be. Usol ru ong maliki keren kong tayu debet. Usamson ru sutu be ong bangangat bet. Handai ka bakla kadai kata ka beriu. Handai ukam peit bala jong kajing. Usim ya kata ka mesin poi mesin bitar. Kibabun bak kajing ru ulok. Tawa bakla tiak ulak poi. Bada bau poi penat peniyu. Pei kawan rak bagi kajing ya pra kajing. Teng galok ru ada kalong baya poi kawan ra ya kata kadono ka jing poi ya barabor ka jing kut la ngi ai ne ka jing poi la kham da kalak bo ong pastor la kadon ka tin ka jong bulai ngi yo ka jing thau thumai lam da ta kawan ra be ya ka jing pai om tang kata ngan kran do ha ka be de ka jing shakri ha ki jeseng ha ki pedeng ki parabanget ki pastor la ne ki teman san la ne ki ta ki nong elam jong jing shakri la da phi don ni ka jing poi ya la da om dei bala le penrit no Ngau fi barabor ka ora ka jinga pat. Even gi jis chakri ro namar ha ka jinga poi kibaret. teng poi te ba boleh yo program tong tai teng boleh mai program lang ya poi te boleh ba kita ya khmat ni ngapat sadian ne boleh pat mo poi te ba tang borus pa ni bodok teng ni dan tu jing sngo ba ni bom dan dan nong pet poi no i nong yalam teng poi no what you blay ru teng la da blay ru mo teng sngo bo sai line te gibril sngo kum ta bo blay sai line mala doai si doai teng yo jubab na poi no you blay ru la biang ini blay jubab te nga Yo beli itu number one nih. Bayu jing poi number one ni beli. Blay orang yang kata bubun sin gibril la keren kum ka jing doai la se kuat lai ram doai si doai mlai ta ram haju sajo ni ka jing si sa kalong poi lai u blai
Kau ingat pen bet chua kata kalong ya wat chua hima ke jong blai be hok ke jong wat kum no bun sin beri masan ki la wat chua kelentingan light drum kum no an light kum no ni ke jik akan cakap ban wat chua blai ru am wat chua kata dengan le kum no ban light na ke jik tading ta la dang wat chua blai te kadang kata sajuk sakabaar kalong me kibri ki kwa ban light na karam ke sya dah kebal yang entah kan, nah bomdan dan ai cũng nói chung blay. Tapi ni pastor li entah kan yang dah pan gue ni sepau. Teng ki sep tieng ru la dam ai gue sepau yo wan ke jing tim no blay. Fi ke jing ai kam jung blay kam dei gue sep tieng re ke dei ke jing nget te. Te kata habang inget. Te kata ngi yo i ka kam ba jung blay. Tading ta dan kam era ban ong ba atrai ai kata la dang ilawat suki hima ke jong bulai pada ko hok ke jong u ding tau trai la tipi ngi ai la da ka ding si ong bai kata la da sya pu besen ap ai da ka bi besen ye ta ka kata long la dang idon ke problem ba ka pisah ngi ap ai da ka pisah ban lat te kata ta u bulai lo kata di ke principle ke jong bulai dan kam man poi u bulai poi la di balai ngam le e ka ni tapi dia kata ngiap ban sutu ba ban poi u blay ban poi gibriu ngiap ban poi shuel di balai ngalong kom de tapi dia kata som no sadar Kede salamar ba adisha ngom mo pima di ban poi no yala di sha te namar ba la poi kibrio kom la opasam ne kawan lambe ke jing pat je pra te ari dan kam sha ban poi no yala di balai bam ko ngo di ban poi le di balai ken bam ya bet ke jingem adi ban poi no le di balai bam sakri no yu trai di ban poi le di balai bam ai de ko fiom him tama badi man ai le di ban poi no si sai le di ta but dan go the bible ro ma ka ongum ni na siti bani kong ti anes lang basau the ba nyau kong ko hab it tungi ni it parlok hi na ba ke jing it ka long na ublai ti wi pui baro uba it la khai u no blai but u itu yo blai ubam it itu yo blay naba ublay ulang gejingit but ni kibriu am ki badan kum kene jilang pat itu rata yo blay dala itu yo blay am phoi chu rata yo blay la itu te ba ude ukpa ude ublay badap da gejingit ude ublay ubakar khu te ude ublay ba plela dan kam da baliwat de kelenti ma ui long kelenti kim dan kam da baliwat de gejingker khu ma leban wat kalat ni satai ari ma ui te la di ta mo kabangilet chu uhi la le ka kamba uhi baple kalat uhi bale kita ki nam ta ka jikim kuri but ka david ka main reason and debate bampat itu you blay bok u kumbai la sinuk sama i pastor menen ka jikim jong samson ma la pen kentang i no ka kpo jong ka kebe la ji di belong nasar re umpat itu pat you blay ada dei bu la itu you blay am ka bombat ma u la jen la ko ngo te ya ke bu blay lo ong te re umpat itu sisa re you blay ulong kum do te yang i dapet kom usol do ba mene bela sindok sari pastori urum pat itu bara you blay aduh david itu ba pa di blay wah tingi ba hapok ke bible lam kibrio hi badan hi kani ke jinglong bathot kat uji judas u badan hakti kecak jong jesus kristus udang thot te you jesus mar umpat itu ba you jesus bode ta ukres nang to mesaya kini ki weti kitab ki itu judas dan pad itu bahare tiana marbam itu you blay de kapelong banwan be kini kemen sim thot ini amar si sen hi bengla itu you blay ngilong secure ngitip ngidei u ha u blay wah ngitip te ke ibu blay ula pelong yingi ngitip bala thau yingi ha kador ke jing stream jong blay abang ngitip pemela dia ngidei ke ngilong secure te ngimlong insecure so da ka ba bengi thut no kiwe ngilong scam hakta ka nongrem ya ke ibu blay ula pelong yingi kuma mene pastor abatai ma bangi nom pecho utei boduk ne ni beruspa ma utei ubanget ma udan ne umdan ngasa akhot ne khamsa akhot dan sirote kum kata mar ngatip yel di ngadei we ya ke ibu blay ula pelong inga ke ibu blay ula ajit ya namar nga itu yo to blay joga ta ka jingya dei ke jonga badu blay kamu du pensong nongrem bet yala di hakata ka jingya dei badu blay hakata ka jing bamla ban sungutu yala di yala ne ban itu yo blay katno kata ka jing itu ka jong pi yo blay kapelong i barwanra apa gini ki jinglong ki babon mari dapat hapo kama pastor tu ni syam hama ngi ngilap ma pastor babon ma ba ki baget buat ki baringet ningkong ro ma ba haka jing sakri jo kir ya thot
mo ki banget ki bade na ki Greek ki banget ki bade na ki Jew kini ki thut para maki ro ke ka daw pa itu bahayu ble anda lapoi ka por be la itu bahayu ble ka pelong ki bekini iet hado kata-kata mo ka chat history le puling isam kata ba kadon ka por jong ka jingki ujumai ka major ha baki ni par kila long ka we ki thut chi wi de baki iet mo kinang ta de bat nang ta baki kiloi ban kener ban yarap ikiber te ka pelong ka balang pat hatu kapor bukan roi ba hakata kapor baki la itu sisa te bau jisu bu uble ulong ka jingit hei bu jisu hi wong pini it mar kaliang ne te kata ka confidence lene ka jing so scam bangi don how jisu kriste banga am ngam ki phalo aso seni sate da ka ba mo banga phoi no ino la bangam yo yala dia ngamlong kumbakiwi kilong lani ka kata ke biki kikran kam kata asu ya nga ha ka bapen bet kaya la ka jong semua ka sakran ko no ke bam de dir te ban phoi lani ka sale bam de lani ngam yo ke ki bandi ban yo dir te ban phoi na mar habam phoi am bot ngatip yala dia ka position ka stand ka jong ngayeng he ka no rem bat uble de Kadai kata sar pikiran. Halo jo kata kan ma kan ika dekot ta naki proverb arpuar dekot arpusau ko ong. Wat pelong ka jinglok bu brio ubasat bitar. Bawa julet bu brio bu kongkong. Yo ba menang ya kalenti ka jung bat ba menyo ya ka jingriam ya la gamen sim. Kini ka dekot ngatrai kala sha ba ta. Mahang ni em ka batai sha wat ju ya dai perlok kini bukum kita. Halo jo kan ya kan ma ya ka ikisipara jo Moses bukum ba mo kita ki men jo Moses ki bisni Moses te ya ke ba uyo ya ke ba ulong bat namar kata ka jinglon jo ki em ba ki amut kumta kiram kelai la dia hadi nu belayem kumbala akran pastor menema pastor ba uso adina pastor mut kata ka jinglong am ya ke ba mla mundur pastor kata ubleu jubab ya ki ya Banengkong le ngam julak mudur baki henmen jong Moses kini long kumto. Nama ka Miriam le nuru por ba Moses pala poko ni. Kami kada budin. Kala yo i bo Moses ulong kumno. Kala yo i ka jinglong jong u. Sisa ka di ban i bata. Dapat ya banengkong roh ya ka ministry ka jong Moses dapat lamdan kini ki henmen ro num long kumbo udai ban long. Henry kani ka masim ya poi no ya poi balai bu yo ya kata ka tengah. Ka badai nongwei ka dei ka doyong. Henry klempet dei namar jong kapat uni para ulai im hagari klau. Pika masim ya poi ka kumbala ya kran si ya kran kam jipet ya ka jing baha jong kiwei. Si pet nya la dia ngatrai sumut mo nama bakadai ka lok jong Moses ngatrai hapo kata ka kunhun jong ki Israel ki kamburom yo ki ngamtip yo khamduna no ka burom ya ka Miriam bad ya Aaron te yo trai yo ki apoi no hangta tang ngi apoi da bangi le dam yo biang ka song ro ngi apoi hi nama ngi kimi lenti be ka ju ka song Kawiri imat ya poi namar badan ka jinga thrais neovi. Mo. Sibu kum silok tela dam thrais neo. Kam dar fi jinga poi. First do nga thrai kawan si jinga thrais neo. La thrai tu dia tiak la poi. Oh di sya. Oh poi no. but Kadai kata. barabor sto nga ju hikaya da hikaya ka marriage nga syo ambe waju ailat baka jing tharais new kan don hero baka pan khata kabamot pihak bia pelut por si kurim beri suthu iwe ya kai baki stunat bar ebam stunat kan nama teng ngile pat dia ka bangim stunat jong uta ne jong ka te ya phoi hi kan haba namar par ya shai te dei no tawat ailat kan ya jing tharais new de ka bas new do no si sel lawan ka jing tharais new am ngasi ong kalong punjim pampong Lada dari hayeng ne, haga imlang salang ne, haga haga balang ne. kalong mai thik kumta namar balai ka bam na excuse na bar ibiang lot na po ka bam namar balai ubri na bar ong biang be hendak ulat tres ni am fitak sulai biang kumta ulat mudur bun gi kai tadai kata hab ya penbet haban ya keren bat haban ya suthu mo teng ga beriu la yo khon la yo kti ong aku ali piknik ulok pat song hayeng tu kum tres ni me shat bat no ne ulok wa nga ngale mi ulatip kum ta le bagi kentai ta kalau ka tres ni yam kabumon kini gijing penkahi dah so ompat ka tres ni ka tu ka bas ni nga sulet kum tu ka jingkli bu kra believe don kam balet ken mar ki jingle ka pelong man thrais neo ban tres ni teng waju ai lat di kata nama sisen kata ta ko to si lat pa la phoi ta la para U Judas ro u thut mo ya to brio ko ba. The no e to ko pniang. Na kai ka dau thut.
Ndir botrai sneo long botrai sneo mi karo. Boleh kan ya the amne. Kalau ni pastor mah, Jisu di senrang. Judas am umpan ibhare yo Jisu kum boleh dah. Ibi kum senrang bi kum tu dah. Tapi ni kabel kali kita tu yo Jisu. Kenapa lah dia? Beli kum le enggak kum le. Wante jeng trais ni tu. Dan tak tidak pekat lagi. Bisni. Ngatrai du Judas sih trai tu buat trai sendiri bakal dong sama rea ro bakal dem dot keli dah. Kemau am seran. Kamu nu ya kira bakal dia kabrio. Muna wara jing bam yo. Orang sebab you. Trais ni yo haki senran jeng gitu. Nambar ba kimpat itu yo Jisu dewe dah. Haru dikeli munu berdaya dunia tu kita kong. Mudai tak sistem, hamu bonsen kita cakap yang munu berdaya dunia. Kalau kumjur ki Kristan ma bonsen, ni poi no, memang ipa itu Jisu. Dari kata dalik siang meniru ni poi, damiok tu cakap syong ro ya poi. Kidon siang makan ini cakap syong ngap himtip. Kata ro ya poi, damiok situ cakap syong ngap tak jiseng na. Hana ngasom dan dengar kan mau saya dan tak iwe ya dah. Ngasom bagi peslek kam tu syuk. Bagi aja kabi kuat macam ni. Kamu gaji peslek ke tu apa iyo tu kerja kakek. Tak kamu ketu ke ailat di mesin poi dah. Tentang langsung ailat mesin poi buat mesin bukoi tu miok ki syuk dah je. Upet nak namar boleh ngim pediang tu dah mesin. Lo ngim sukeban bagi lawan sekejik sekri. Bakal miok tu cakap syong. Ni tentang apa pastor aku mana ikran mau keren no keren piok kaktin dah apa ni kendo oh tiu bisyar mana ngah pi ailat tu mesin poi. Cakaban penbet. Pan ngasngau hak ni ke por mo bang ikran ni ke benta. Ngasngau dan bapet hak ni ke por. Pi ai halang ba ka jing poi ai yang asam jong pi hak jing em jong pi. Kalano ak ni kesini. Ang try pendap no yang mesin. Ko dei namar kata upol ukran sefang so jong mesin bangindap kandai teliu so mesin. Masih sin ni dan so mesin. Batau mo so mesin ui ka jing em jong i. Kamnon cakap mesin mi poi. Keritang dan tang kata cakap dan bakran ni ai. Kisnang i ni kemen namar boleh ki i yang i kisnang. Barhabang iyo sengo ngim poi shu dah lana kalong ne kamlong kata. Komentar kemana pastor ikran sepangkaram. Yen poi le yu boleh. Haji syang haban panma balong ablay. Cakaban wat yang mengi lawat shwa ya karam. Fiu Samson nam uklam doai han dong benta. Fimyo ibu doai. Doai halas do. Berkataro namar boleh wang bangan yap lang bat ki. Kadang dek tu mesin poi dah. Iksin jubler kepenkan maungi ba ahap rule poi hado baka Jezebel kong balai mele poi kumne me i de susi kumne o em mga kwa i tu kalang kha ka jong nabot hendrei nga khlamyo te ka tu namar ka dike jing kwa lalot kawan ra ro ka man sim ya poi de balai mga kwa ngade banyo kumbo ong mane mo khulung dam yo le poi tu niru ahap kum khulung ite buon ke jaka susi ha le poi susi tading ta adu ba ke Jezebel ke penyap yu nabot mo tang man yo e ke tu kaleng kha ke jong Bal ada pek yang tu pastor long ba ahap u kamla masong thu yang ni ke benta ba uduk no e ke bor jing long siem. Katu ka dei ka change em ya ka yang ngala ba no fi ya ka jinglong siem hapo Israel. Namar bele ka shimno ya ka to ka sati ka badai ka bor. Hala dia ka Jezebel. maka da sil mo Kada sil no maka. Ba hadin jong tu fi dapat ikop baka rai baro la shimbe da ka Jezebel. Marka ni ka dei ke ka ba ma ba ka bensim poi ka penduk bor no yu ai bangingi long. Bat syakdi no ya kata kabor ken. Bat ikhtiar bat kabor. Dia kata ngi hap hi ban sung thu ba dia kata ngim dai ban hagap ti sini bangi poyam ke jingdo di jongi ba. Kam dai jingdo jeki ba. Jang la de ba ke jingdo. Nyiram ira ding. tang ishim decision ro ka bamdai ha bangi poi Bon plasan. Ni bon. Bon lagi buat ke ban syakri you blero ki iya no tang namar so ka jing phoi te. La i ba bon balong kom ta ma long sab ai no te. Blay la thmui ki bikan poi sei ma. Ada namar jang ka jing phoi dolot baro te. dan boong ma ta hana waju kular te ha por ba kemen waju simru ikarai ka por ba poi ne ka por ba susi Namar babon ki ele kum ta pastor. Dai mata ba ki le ki babon ki do ken. Ngaso mo piro ya don ha ka ni ka por.
pilong kum ta kani kasi kalano ang tra ai boring ah ya kadon kani ka jing ele ne fi yo kum kata ha saudong sakut ka jong pi ha ka yeng ka jong pi ha ka jing em ka jong pi yo pi ro pi thut ya no ri no ka bible la lawang pa mo kalong ka bamla maka numan mesem thut mo soitan em udai bathut dei na mata ka bible ka ong em udah ring pa ro ya kita ki lai benta kita ki klor ni ki angel mo kitab jempun pa khat arsau udah ring pa e ki ru panhap lang namar bele uthut bot uphoy ye ublei balik ini ki mani beli balik ki mani bet yanga haba yanga la yo ajing pen slek ta dot kam manga kai pin mani udah thut teng i don bahaya kata fio i ba yo pisa ba kita ki bet thut dengan soang ni poram don ma pm pisa la kam piang ni ke jing thut ni ta la thai andai hak ni ka po doi la dia ta ai bor yanga ba doi nam ta kita ya don fidan ngata kalano akan ke si wat ai namar musim jong ke jing poi barabor ka ora ke jing jat ngini doi hakani ka poram ta jong pingan IT ne ka pori pastor bantai mani alam yang ikan haki jing doi ke main penkut ya ne ka program ke Ngasko ni ka por ka bangin kren kadan ka jimpen ki ka jong men sim koi. Bakani ka de ka kubor ka ne ka ski ka bamenta wat ai bo men sim thut no men sim phoi un yo jaka ha ka donot ka jongi. Lani wat ai ka ta ka men sim lalot ne ta ka men sim thrais new kan yo ban rung ha ka donot ka jongi namar kata kan wan ra tang ka jingjot ka jing apat ka jing pra. Bakan wan ra kan no ka jing yo nong. Lani kata ka jing ku ka jim ka jongi. Hani ka por ngin duai. Mengenget begini di kimen sim jing dum sudah. Kini men sim boman sudah. Kiba yo jakah ke donut ke jong brio. Kiba temu ban penjot. Kiba temu ban penyap. Kiba temu ban lengkut yo brio. Begini dua kan ke ski kiba mentah. Begitu kimen sim. Borok kin do no. Namar si sin ba ukun no pelat. Da si syafin yo ya ke jing lai lot. Padahal ta ngin dua kan ke por mentah da kamen sim jo ke jingat. Ngit pia tut si para, pia tut hayeng asam. Pia thut ag jing tray pia thut mo bat no shu thut bita ka man sim ka shu thut la ka thut ka shu phoi la ka phoi tep ka la shu wan la ka wan teng ba ka la shu long ka long de man sim deu ta dei ba pi pim kwa ban long kum ta ka jing shan re gi spirits kini man sim gi ba tray kam hau brio ni dia dwai ni ka por ba ni man sim ba man baro kan mi bat ba pin yo si sha yo man sim ko chong blai ni dia dwai try ni ka por ngi wan ben ai ngo email ko pai ni ka kubor ba ngi yo ban ya kren ni ka ski. But try ngi tip ko granat bangi kren ko try na marga de kubor ka ba meme ai. Na mar uni umen sim thot utrai kampalat. Ngada dawai ha ka de ski ha ka kerteng u Jisu. Borok ini ki men sim thot ki ba te ki ba kom yo brio. Kan da light no she's non men tahi. Ba she sin bo try u pelat she shafin long ba light lo. She sin bo kon u pelat de she shafin long ba light lo. Da she sin ba la pelat u kon kan wan ga jing suk ka jing kemen ba da pdeng shi paran de shi ying shi sem shi kurim lani kumta ha ka jing trai ki jong fi le ha no pidan kan ka men sim thot ka kan ria. U de men sim phoi u kan ria. U men sim jo ka jing tengen ka jing kemen ya kata ka men sim jo ka jing bha. Ka jing spun kawan ha ka jing im ka jong pi. O men sim ko ko me la kren do men kita kendai teli ki sok ki jong men sim. Ai ba kena long ha ka jing im ka jong pi. Ngana duai shi shau bleu ai ya kendai teli ki sok ha ka jing im ka jong pi. Ba yo yu jisu yo teli pi yo shi shai ya kita ki sok ro pura da ka bor ka jong men sim ko. Ka duai ka ku fi na dom da ka ski long bela ka ku. Keren ke dumbak keren ke jipin kot ya kata ke jingte cukup pada ke bor ksoi bermoman baro ke dukut na do meda ke sengi ke namla asyuk ban snok ha ke jimbo perkat ke jofi ke dok no ke jofi pin long belait lot ha ke kerteng uji so keren ke jipin kia ya ke jenga lot keren ke hukum ke dumbak ti bor jindom baro ha kerteng uji so no benem amen amen try no ke kui pi na do meda ke sengi wat ai lat chu no men sim thut men sim phoi wan ha sim jofi ai bo sim ko ya jim jofi ngin se shem shibet ha ka por khat wei je ha mo lai nong kwar kum jor shibet janmiet ha ka por san je ha apa nong thamai nong kriam but ya pi bam la ban wan pi la ban pe leng ba ka life telecast leng ba ka ne ka channel jong ka portanet kum jo ngi khat sngo bhai fi de ka ban sim gi jing so ie ba fin wan shpo ka je seng ha po ha hang thi po boy rambong hamadan kur kalang khat ar khat lai khat sao jong new benai December bang ngai wan no men sim jong jing khmilenti wan da men sim jong jingat fini i ya ka kamba ga jong tra ya ga jing pen kala ga jing kta ya ga jing pen kendo ya ga jing trai ga jong men sim ha ga ji im ga jong phi khot ya wer lang ya ki wei de ki para bangai ni ki para lok para jor ga jong phi ki bayeng ki basem wan ra ki pang bi tam ru
Wan da ka jing khmi lenti, wan da ka jingai. Mar klem ka jingai mla ben persu bhayo belai. Pangangai train ker khu ipi, ngin si kendo ipi yang khat ar khat lai khat sau trek. Wan kamadan ka he ka kloi wan, wara kali no problem. Kan jaka yang ga biang ba. Train ker khu ipi. Ko blai shibon, ko blai shibon. Ben da ka bram ju. Amen.